tang namar kacing sajla ka khun penyap no upa yalade wate utrai jongka dukan di dawai wasap kendak sem karta ubala sosi namar baka khun jung kala phet no na ying ban leibut ya usamla kane kacing cia kala cia hapo kanong ba jiwalior jaga jala Madhya Pradesh utai upreu balatip karteng ko busan ju jesual bati bahaying kilala pulaya pakabratia jungu aden pakilayo snow ya kacing sawasuloi hakapor shiba jaa mestep katkom kacing yatu u additional sp u krishna lalchandani ulai thu baka khun jongu kalaphet na yem kumba khatsat singi menchwa rengkat berwei usamla uba nakatei kajaka kumta ki bahaying hasem kilawat yaka bat kilalap yaka hapo kanong ba indur kumta kilawan rabiang yaka sesnong hakacing bisa hadin kata kane ka khun kalong bangala syong kurim bat ngala jet ban lek rengkat bat utnga ini upa shwa ban setiap yalade kipulit kilai thu wa ulai no syadin yakawei kacing tho kabala tho ha ka pren out jong ka adhap kat jong ka khun jong u ha ka bau lapan pau kacing sosi halor karai jong ka bannya poi ka persya ya kacing kwa jong ka yin ka sem ha ka te kacing tho lai thu bau la tho harsita pilale ka babakla ngan lejno ngala ban pyniap ya pi baroh arngut hynrei kumno ngan pyniap yala ka khun jongnga nakaliang ki puliat ki la register mukotuma bat kidang thokiet halor kane kacing ja pyniap yala de ki bor pyniap kidang eksamin ru ya ka phun jong tei balaklat no ban lap ya kicing tep ki bakha pnya tangki ni ki video balungkot ko blai subun ngin se kedupat haki wepat ki video ki bakum kine